India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ke Pakistan ke London silam bahaya ke kenhun sipai ke barit ha Saudi Arabia hendrai kini ke jingyate kular ha kini ke tayo ke kedeusha ke jingyadan benta ke bakam he ke jingyate halor ki kamya dari ke badang sian ha pedeng ke Saudi Arabia bat ke Pakistan ke don ke jingta ke bakrau ya ke jinglong jingman jong kiri ha Middle East ke nuclear umbrella ukhawaja Muhammad Azib menteri dari jong ke Pakistan ula pentikna baya ke jingla jong ke Pakistan la ban peniar Shah Saudi Arabia hapo kani ke jingyate kabala ban ai ya ke jingda nuclear persya ke jingma uwei uhe jong ka Saudi ula aidak bakate ke jingyate ka kentop ya baro kilat sipai kentop ya ke jingpen sange ya ke nuclear ki bala banjia kum ke jingpen rem ya ke jing berngem kinong pet binyak kinget bakate ke jingyate ka pen I ya ke jing simkhia ka banang jur jong ka Saudi Arabia halor ki kam sipai ka Israel bat ka jing shingan jong ka hi nalor ka jing duna ka jing shanya ha ke jing pentikna jong ka US ha ka jing shingan kani ka jingyate kular kala banwan ra ka jing sngokia ha ka India ka bakhen ya ka jing hika nuclear ka bapen pau da ka Pakistan ka penle jing mut ha ka bapen sange ya ka India bat ka Iran namar ka jing ya kun jong ka Saudi Arabia ha ka ni ka tan u asip ula kedeu baya ka jingyate kular la ban penjalan bat kentop iki weipat kiri jong ka Gulf ka bala ban penkeladur thmai ka jinglong jingman jong ka jingyada ha ka tan Kiriu shampang kila ai jing batai baper shapang ki e bala berkata ban mi na kani ka benta. Uhazan al-Hazan ulayo I ya kajing yate kular kum kajing persyang jong ka Saudi Arabia ban khanglat ya kajing duna jong ka hakal yang ka buat rekam bat ka rukom yale persya ya ka Israel ka badon ya kitia nuklear. Kamali ha lodi kanget bakate kajing yate ka pen I ya kajing penkiu ya ka bor jong ka Pakistan sya ka thai Middle East wat ha pedeng kajing long jingman jong ka te ka thai.